jingpule woman kasmi. Kajingpuli na kitab o Daniel kandong kabakhnay kat kotsaw hadu shipo. Ngaladway hau try u Blei junga pan ngalaplaya kipab kipait pendriu junga. A Blei kenrat belong ubakraw pat ngiburom yame. Belong ubabat jutang pat mepen I barabor yala kajing yet yakitu kibayet yame pat kibale kat kabame hukum. Ngila lepa ngila long kibarunar ngila le bomday ngila kentat ya kata kabamela hukum yangi banle bat ngila lendet ya kata kabamela pen I yangi bagalong ka baday ngimju shashkor ya kishakri jome kinong yathu lupa kibala kren haka kerteng jome hakisim jungi haki nong senshar jungi haki kpat men jungi bad haki jat pendriu paro shitello mame ko try melong barabor ubahog bad ngi baro ngila le bijat yame barabor ki pat pendriu ki bashong hajuda bad ha Jerusalem bad ki Israel baro ya ki bambe la pen sapret hakiri ki bahadan bat hajangai nambar ba kim shem yai nes kem bat me kis im jungi kinong senshar jungi bagi kpat men jungi kila le klem ran bad kila le pa persha yabe ko kenrat melong uba isen a bad uba ma henry gila le haram yame ngim shem shashkor yame ko try kenrat men ba me thu yangi ban im kat kum ka an ki ba mela ai hangi ta ki shakri jome ki nong yathu lupa ka ktien jong utrai ka sam hinyu pukhandai kat khot pra hadu khandai khatway ban khatlai naba kila bamdu ya u Jacob kila penlko ya ka jaka shong jungu wat they ya ki kam paman ki kpat men halor jungi to ka jings go san e jume kan wan kloi lan badya kandu ingi na ba yangi la penred ria balei ki jentel ki dei pun ong hangno udon ublei jungki ai wa ki jat penrio kentem ba mangiru ngin yui ya ka khput kilyang namar snam jong ki shakri jong me pala pen play to siu kilyang hinyosha ya ki para marchan jongi namar ki jing penja purom jong ki yame ko try ka gospel ka kum u Lucas klenong ka Henrio ka khot life Henrio hadu life fra tiugum ta to long ki ba isen a kumbau pa jong phi ulong uba isen a what bishar ya ki way bad u Blei un bishar ye phi wat penram ya ki way bad u Blei un penram ye phi to map ya ki way bad u Blei un map ye phi to ay ya ki way ba u Blei un ay ye phi phin yo ya ka jing tho ka bapura ka jing khat ka bapahu en ten yan ha ki khti jung phi kat ba kila banyam da ka ju ka jing tho pa phi tho ya ki way u Blei un tho pat ye phi ka gospel jong u try